khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U SP ka Eastern West Khasi Hills District u la pyntip ba ha ka 18 tarik u bnai Nohprah 2021, la ïoh ïa kawei ka jingujor na ka Kong Nate Kurbah, khun jong u Bah Liet Sibren Nongrang ba na ka shnong Mairangbah, Mairang, Eastern West Khasi Hills District, ba u lok jong ka uba kyrteng u Augustine Pasi u la jah na la ïing naduh ka 15 tarik u bnai Nohprah 2021, ha ka por 12 baje mynsngi, bad u khlem wan phai ïing shuh. Shuh shuh la ong ruh ba une u briew u phong ïa ka sweater rong saw, ka patlun rong grey, u don ka rynïeng kaba 5 phut tam, u tmaiñ ba lyngkot bad ka karta kaba 38 snem. Kumta la kyrpad ba lada don mano mano ba ïohi ne tip, ki lah ban pyntip ha ki police station jong ka jylla ne ki jylla ba marjan, bad ban phone ha u number 919366115320, lane email sha kane ka email, spmairangewkh@meghalaya.government.in.